Kani kadai ka penta ka basipau jong ka khana utiu la pubon badha ka khana ka basipau in yus ngoi ka phang kanong pateng kipor ki ayam kilanang yan syam yo khubor ai na u bhoi poding pat endala jandap kata ka henriu benai usier ulanyom hadu bakila kuslai pat sumar bhaya u kida pikir ban phira poun ommi nasem hakatahi kapor la kempang u bhoi poding pat lalum ya baro ki khon ki persa bat lajit tang laingut naki ki babet babiang ban shimti ya kabor pin khia na u ula terwa ha kita ki laingut bakin rai banjit na pedang jungki hakaba khadu uwei u persa uba juduriap ya kakam kidok chung u ula shimti no ya kanam akhia nala u kenyi u bhoi poding ula snguthu baki puri blei kila arai ban shim no ya u na ka perthei ban riu hadin bala la adab rai da kodor bar yeng khon yeng persa ula pha no ya baro laj no ya uta u persa ba ula shajit u bhoi poding ula sailut kidak hakisla ban IT bat pendep ke jutang ban penkubor akhia no ela u persa hadu bala jan premdum hadin kata ula pha ila paran lej werno ya ki khon kikti bat baro ki para ki persa bat udah maham pa umbit syu ban hiar khendau hadin blapen kubor akhia ya u kumta ula hukum ba unsyu perta narutwa utau persa ula kongu kumba hukum ukenyi ura kadang musa namar bala nangdum yong reng kamit bat khawa kaling hadu bandapoi harut ringkau hamar ba udang kiu ban khot ila ki bahaying hasem ula yesngau ya karisa ka kanhoi kisot nyamra bakishla ban kem ringiu ya u hakata ka khlip mat la thaba khlek kaleli patit kinsan uperthat uta upersa ula kala khla bat ula no pum bat sngi ban phai kala shatrep ukni umauram song badan hangta harut wa ula pai arliang wang bat ki phlia ding kilap siat pat siat saudong kata kacaka kisang khni kilawan par artet na shari lengam kila kerhu persat phia ban wan shau no yalau para kher paramer ba un mi no na ka perthei benriu ba un le chong suk shirta hakari jong ki mensim hari ki puri blei hakrang raj katba ki sangkhni ki persat lami artat ki phlia ding hadu bala ing thap lut kiding kisej halenti ya chungki kunthop ya katrap bahak liar ding bathia pang u bhoi poding pat la ding artat hadu bana ing khoj kamet u bhoi poding kish ing pat ila haplut hakabor hatbian kipara khap shnong kila yo I ya kata kajing ing katrap u bhoi poding henry batet shirkhei than uperthat bat kaslap jur omdon banut mi boro shimit thaba khlek shi khlek kaleli patet uperthat dan chi dan hadu banda yu thia yap baro kashnong ka thau bat endala jan kenjat shai dan bakindit kisham baka beneng kala khoi kdiar bat ki yu I pakatrap u bhoi poding kamdon shu kumta kila pha khubor kloilan sha ki bahaying hashnong kinto shairu kalajia kumju bat min step enda klet pe shasam kisham ba usiar ulayam kumta kimsham khmiren tishu bandang yo kruwo nau bhoi poding kumba uladap kran lupa ukinto shai utip ban yap kamet ubenriu ubhoi poding hakata kasngi bat phla shu haba hayeng kilap step bala yap usier hashnong poding ru dang step phrngap layawan ki khon ki persa bat ki bahayeng baro jong bhoi poding harut wa bat kilalap shisha bakatrap bahakliar kamdon shu sa satang ka bah tben kilayayam pangnut bagi klemla shu banyo I ya kamet ukenjak pa kni tangkum tahi kilayo I ya utau persa palapen khamti ya kabor akhia baula khre wanda kaling lara lang pat kasong shing palahap hangta habur
Bat lapan I haki baro. Uang atat. Paya kamet lapan kuj hi mau mat kaniam karukom. Lapan dep hi ki para puli. Katkum bakwa hi bhoi poding. Ulai thu paun habut iki mati ukni pat umla syuk banyuk gejat haringkau. Pause ka kleng ka ting apat lapan banaham saya pala pom uperthat yau bhoi poding hadu bala ing point. Kita tharai sniu bat penbut namru ba udai umin ai ksut kumta la bandai kapap ayure bala hapshop hakata kalong ying. Don ru ki so shnong so thau ki baken tho ba kala hiarai bi sahu upara. Henry tang ki trai shnong ki batip ban nget kita ki kam ba jar jar jong kata ka kupo long ying bani khun persya ya ki ksut nyamra. Haka jing shisha ki kemen badang don ulong peteng badang la ban but renti ya kamati ulong shua da ka bashit rem min sem.